Ba shnong Mawjrong ngi kitbok pynriang ïa baroh ki nongshong shnong ba u snem 2024 un dei u snem uba ngi lah ban pyndep ïa ki thmu ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jingïaid lynti kaba man ka sngi ka jong ngi. Ha u snem 2023 kum ka shnong, kum ki nongshong shnong, ki longïing longsem, ki don ba mad ïa ka jingsngewsih, ki don ruh ba mad ïa ka jingkmen, hynrei ngi kyrmen ba u snem 2024 u dei u snem jong ka jingjop. Khublei shibun ïa phi baroh ki shnong. Ban wanrah ïa ka jingïaieit, ka jingïatylli shi shnong shi thaw na ka liang ka dorbar shnong ka shnong Mawtnum, kumba ju long man la ka por, ka la ïoh ban pdiang sngewbha ïa u snem thymmai da kaba ïoh ban ïa khawai bam khana shnong mynta ka sngi ha madan shnong jong ka shnong Mawtnum. Na ka liang u rangbah shnong u Bah Bathok Nongmalieh u la pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw ban ïohi ïa ka jingïasnoh kti lang jong ki paidbah nongshong shnong ha kane ka sngi ban ïalehkmen shi shnong shi thaw, kaba long ka dak ka jingïaieit bad ka jingïatylli. Na ka liang ka dorbar shnong ka la pynkup burom ruh sha ki saw ngut ki samla pule kiba la wan shakhmat ha ki kyrdan pule kiba pher bapher da kaba sam da ki khusnam bad ka song pisa. Ha kane ka sngi la wan ruh ban pynshngaiñ da u MLA ka Umsning Constituency, u Dr. C. Lyngdoh kum u kongsan, lem bad ka jingïadon ryngkat kiwei kiwei de ki rangbah. Bad kum ka dak ka jingïashim bynta ha kane ka jingïalehkmen jong ka shnong Mawtnum, na ka liang u MLA u Dr. C. Lyngdoh u la noh synñiang sha ka dorbar shnong. Ba suk ba kmen ïa phi baroh shi shnong, naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, ki hep barit, bad baroh kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka jingpynsawa na kane ka madan. Snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi baroh. Kane kam dei ka sien kaba nyngkong kaba nga la ïoh ban ïashim bynta ha ka bam khana shnong hapoh Mawtnum. Na ngam bakla ka dei kaba ar la. Bad nga sngewkmen ruh na ka bynta jong phi ki nongshong shnong, ba ki don i rangbah shnong, secretary shnong, kiba kloi ban kit, ban bah, ban mobilize lane ban pynlong pynlang ïa baroh ban ïoh ban ïakynduh lang kumne shisien shisnem. Ngi don da ki spah tylli ki shnong hapoh ka constituency ka jong ngi, te hynrei tang 2% lehse kiba khawai, kiba ïakynduh lang shisien shisnem ban ïalehkmen ryngkat. Mynta kiba bun ki shnong kim ïa don por shuh ban ïalum ïalang, ban ïa pynsngewtynnat, ïa sngewbha lang. Te phi kiba sah ha Mawtnum, kheiñ ïa la jong ba phi long kiba don bok. Bad ïa kane ka burom nga ai ka jingïaroh ïa ka executive committee jong ka shnong hapoh ka jingïalam jong i rangbah shnong. Te ngan ym kwah ban kren jrong. U dei u snem ba thymmai, baroh ka jingkylla ka kylla na ngi napoh, ym dei nabar. Lada phi kwah ka jingkylla, ka kamai kajih kan kham bha ha ïing ha sem, khie dang kham step, trei kham shitom. Mano ban pynkhie ïa phi dang step, dei ma phi. Kiwei kin ym lah ban wan kyrsiew thiah ïa phi. Lada u briew uba ngop ha ka bam ka dih kyrni man ka sngi, lada u kwah ba une u snem un long thymmai noh ka jingim ka jong u, kata ruh ka dei ban sdang napoh jong u hi. Te kaba nga kwah ban ong hangne ka long, ka jingkylla ka sdang na nga shimet, na ngi iwei pa iwei shimet shimet ha la ka thong ka thong. Te nga kitbok kitriang ba une u snem 2024 un long u snem uba jop. Ma nga bad ka executive committee ngi buh ruh ka thong mo ban wanrah ki jingkylla hapoh ka shnong. Ngan ym jer kyrteng hangne. Te ngi ïa buh hi ka thong ban pynitynnad ïa ka shnong ka thaw. Nga don ruh iwei envelope tang ban shu ïasnoh kti lang bad ka bam khana shnong, nga ai ha i rangbah shnong. Te haba nga peit ïa kane ka stage, imat kam da dei eh tang ka jingïabam khana, don kaei re kaei imat janmiet. Te nga kitbok kitriang ïa kiba rwai, kiba shad, kiban put ban tem, ban enjoy baroh kane ka janmiet, bad pynkut ïa ka da ka jingsngew eh bad ka jingsngewnguh ïa U Blei ba ngi la ïoh une u snem ba thymmai.